Shubor nakaslem jong unongsan hima. Dagamen siem jong kajingkemen bajing sarong kadorbar shnong umdo berthi mentagasngi kalapun kuburam kerpang ya kasamla dayakmen ika talang kebalawan hakakerdan keba arpho jong kathup top 20 ke result secondary school living certificate SSLC kebalapun bena dak Meghalaya Board of School Education mentausnam hakani gasngi lawan banedon ringkat nadu urang ba shnong uba PB Seliang secretary uba TB Sun kirukhat ke executive committee ke shnong nalor kilong kemilong kpa ki samla jong ke shnong kinong hikai khna school lembat ke headmistress jong ke landmark secondary school ke kong E Seliang kumban shue thu hangni ke samla dayakmen ika talang kade ke bapulie ha school Ferrando High Secondary School Umroi Nongra bat ke jingyo ke jongkai ketika kerdan kade hadien bakal yo ban khur hadu sanspa sanbusan mark bat yo letter marks ha subject English mathematics Science and Technology, Social Science, Health and Physical Education but khasi. Kumbalong menta kani ka samla kan betengi ka jingpule jongka ha line science, ha kendriya, vidyalaya, nehu shillong. Ka jingya identi jong te ka samla kamde satya ka basuk hendai lingba ka jing e ki baharukom, nalor ka jingban ka jingduk jingkerdu, ha usnam arja pulai ka te ka samla kala duno ela ukpa, ha ka jingja tingkhu kali buat sa kajing do ya ka ying sa ka jongki na kajing plu ding wat hapdeng kite kajing e ban jing kut lan ketika samla kam shimla kan randian satya hendai banyai minot thop ha kajing pule kat hadu bakal la ban poi sha ketika jing job kabla pendong iki umat kathang jong ka kme ban kala shaki umat jingkmen bat wan raru ya ka buram bat ka nam ya ka ying ka sem bat ka shnong ka thau hi baro ka wei habakran hakani gasngi ka samla dayakmen ika talang ningkong e kala aya ka buram sha ublei badailing ba ka jing bedenti bat ka jingalam jong u bakal la ban poi sha ka jing job bat ai khublei ru shagino hikai ka yeng ka sam bat baro ki ba jukar shan bat ai men sim ya ka ha ka jingya linti jong ka jing em jong ka kala ai men sim ru ya ki bei de ki khun samla ba ki ne beteng ban 3 minute bat 3 stom wat hapdeng ka jing e jong ka jingya linti ka jing em bat ka kwaru bah usnam ubanwan kin mi bujri da ki weipat ki samla ki banwan ra nam wan ra buram ya ki yeng ka sam ka skul bat ka than hi baro ka wei dan basdong umroi berti kecing kublai ya idaya kemen ika talang ibalawan ra nam bat buram ya ka shnong namar ka jingwan sakmat ha ka jing pule bat panyo rum ha ka top jogi top 20 joga SSLC arajar arpunbeu ka jing tresh tom bat ka jing pendap hok yala ka kamram kawan ra uso jong ka jing job to nang yai minat batang yai kiu shaprang hakiliang baro Shri PB Seliang rang basnong Sri Bison Secretary jong da basnong umrai umda berti kebreshibun Blessings and joy may always come your way. With love and light, with dreams so bright. All the best in all you do. Holder hakanika embos SSLC examination 2026 ningkong nga ai ka jing khublei yo blei hi namar lamda de hi daga jingalam ti ka jong blei nga manumla hi ban poi ka ka ne ma ka thang ka jing job changa ngai khublei ru i me changa ki bai yasam changa bat ki nahi kai changa ki baju kai nga school ru bat lam kumjo ye phi bara ki ba krishan lam yanga te ban kran ya kani ka jingalam ti changa class 10 kalong ba jinjar ha sisai haban 3 minat ma 3 stam bha khnang ban poi ka kani ka jing job menta te ngaku aruban kentuai pi ki kena kelas 10 hangni menta jong ke sekolah mak aku ba next year ma bari I keteng sa jong pi pat apa top 20 kenang ba ka emlang salang jingi ka snong ka thau ma khamtam kenang ba ginang kiu shu chaprang ha ki eki bagi le batru ba ki khun kasi jingi hi ken kiu chaprang te ngaku aruban I play ya I mama penwan ru ai rang ba snong jingi ba kajingap jung ki mai I baru yai ya bara hi ki ba dalam hakani ka por ka menta kublish bun thang di kentin kendia akaban pelong ni ke segi ka pakarpang haka baginyo i ke jing pun kop buram ti kum ka ke segi ka khamnya banyo ka jing em jungi gibril namar ke banyo ya kanam ka buram de tan kita ki bale abha ka jing em ka jongki ti kublish bun dayai ki mentalang kaba I lembaga jing trash tam go jompi pila perlong ini ke segi kapan sa jing kemau ka history jogo dar basnong go jungi kata putuli snem ngilayat
ya ke jingyo ke jong kasnong de ke diksin ka mentah balami ikun samla i balwara e kaburom kanam kaburom ya kasnong katha kikimi kikpa hangni don ikimi jong idaya ikemen katalang tenang ta bi jong berkumbang itip ba i daya kemen iwan nakalong ying longsem kaba duna kayo kakot iwan nakalong ying longsem kaba ime jong ila sa riu kentay hakaba usnam arajar arpulai ila duno yukpa jong kaying hakijing ja accident hangni po shnong hangni po slok silong bypass tila langi kenmau ya kamenon kajing ya lenti ke jong daya ikemen katalang kalabu sisa kata kajing hakajing perkat beriu ke jong dari kum ki banget ngait badle ma kajing kurku ke jong blai hakaba ilayo i kapan poi sa kathong jong kajing job kaba ilawan ra i kanam kaburom hakaba ila yo i ka top 20 hakanika SSLC result arajar arpun riu tikani ka nuksa kalong ru na kabanta jong pi ki students jong kalanmak secondary school mabiru mentau snem pi prepare pan apio ya kanika exam tikai kaba idaya kemen ila long kumuklur na kabanta jong pi nama ngikin mau ngikijing ong mo jong kapotri mi samla khamat jong pi bapin tip kumno banjam don uklur pan labinti im ka kerteng sa kana dia bangitip ya kata kumno banginyo ya kana kamu pangi hambat le ya kanu ro kam ka bangin nginyo ya ka nam ka burom da kejing le babah hikam ke jongi ida na ke jongi jong bentah kum ki longpri haka longpri man pri ke jongi haka kam ka ngitre gide ban penjana kena banginyo ya ka nam ka burom de idaya ikmen ikatalang ilalong sisa ita ga nuksa ka babah ilalong uklur jong kani kasnong kadong kathai ke jongi ngai kubleru na kabenta ka Fernando High Secondary School kabudan hapok kani ka area umroy ke jongi kaba kilawara sisa kata kajing testom ke jongki kaba kalong ko burong na kabenta kinong hikai kibran hanto tekani karwara ru ya kata ka mensim kompetitif na kabenta ki school kibudan cekani ketong kathai ke jongi balada kata ka school kala panwara top 20 balik ki we ki school ru kinamla tidam kam ke jini testom hapadeng kinong hikai hapadeng jongpi ki kena school bat kumjuk ru ai kublai na kabenta kikimi kikpa Bermar bahagi ni kesni ni yoi bakajing sta ngilebe kalakiu hakani kejala kejungi hakani boy district kejungi kajing nang jing sta kalakiu bah ka percentage nan lagi ken kani borok ka perpau pada lemba kajing tersitom jongpi kilong kemi kilong pa namar kumbolong mata ngiyoi baki kemi kikpa ha baki khun jongki kitho exam i kumba kemi kikpa ru kitho exam lang lada ki kimi ki lada ki khia ki ko na ka porsau je mesta ki kimi ki paru ki ha pa di khelang kumta na ka bata panera te kum kini ki kimi ki pa ki badon ji ki kli ngasgo ban ai burom ban ai kublei na ka bata ka jompi kublei sipun ni ka tri ji tri stam ka jompi te ka nuksa ka ba ka ba i kimi jong i dayaru ilale wala da ilalong riu kentai i balahap i ka ban sim i ka jingkir kli ban ba haka terpeng jong re benthe ban benbet penbiang ya ke jingdan kam haka yeng kesam henry lengba kan ka yeng gemchem la poi perkat bagin mi ikhlor e bawanra e kanam ku burom haka snong ka tha ku jongi indek ban pule ya ka ban peteng ye ke jing pule ke jongi bat ni kemi lenti ba ka class 12 ka ba isele hakini ki kidat snam mo mata asna bi ha panile ya ke 11 but 12 te ka class 12 ru ngakemi lenti bakumba ilawan sakmat nama ka 12 temdon top 20 ke tentang top 10 tikai ka pada kalian jokat darbar sinong ni community ba idaya in saturation dong oh idon jangai to ka yin kasam iha pan ino ime jongi gi bai kasam henry yebi not top kumba filaminat ha class 10 ha ka por ka village school minat ru hakini ki arsdam ki bementa kanang ba ka class 12 ru nginyo i ka kerteng ke jongpi balatho ha ka top 10 kenang bakan wara kanam keburong ya kajing kesam ya kasinong katau bat pinlong ru kaklur nak mentaki wepat kisamla kibodon haka ni kajat bedriu kasih kejogi namar ngis ngorem bat ong haka ni kesni ba nado usnam arajar kapra arja khalan ngimyo isu pandon kita kikun samla kejogi ki panwan sakmat haki ni ki competitive exam
Lara long hak IAS, lara kalong hakini competitive exam ki bali hak panikun, bat kini ki wei pat ki samla ki bade nanti ne por rito. Jaga kemilanti ba kajing angnut kajing trang ni jong idaya ikmen ka talang ru kolong banlong ita I ofisa lade banlong kita ki officer pan syakri ya kan kari ya kan dong kathan ki jongi dengan kemilanti ba hadir ne bala def ke 12 in sale khampa chuchu naga banta bani kun ye ki competitive exam kanang ba ila ke pan syakri ban warra ru ke nam ke burom naga banta ka jai bendriu kasi ke bolong ka jai bendriu rit pat ki jongi